nga aingu yu blay na marbanga yo kum ke galat ban wan biang sesin pat shapi ban keren ya ga khtin ga jongblay bat nga ai kublay pi baro ha ga garteng utrai bronong panim ujunga jongpi ujesques nga priang sngo bahai pi shaganiga kubor haganiga por ga bomta bat nga nget scam ga kubor kan long jinger khu namta jongpi iwei baro khamtam le se don napdeng jongpi menta phiya apde ga jing sngosi menta phiya apde ga jing guslai menta pidon shibon ga jing e ga phima ha ga jim ga jpi kani ga khubor kalong namta jongpi hagani ga por ga bomta bat asngap ha ngangit skam ga khubor kan wan ra ro ga jingmen ya ga jing pelan ya ga jing suk ga jingmen haga dotnot haga mesim haga jimut berkhat jongpi baro ki basngap ya ga khubor ka gospel kat kum uyanis kelong bakhan riu kat khot ka ba arpho u jiskus ong kumni shisha nga ong happy phi phinyam bat phinel nia ro hare ka parthe kan kemen ma phi te pin singosi hare ka ta ga jing singosi jong phi kan kala shiga jing kemen kini ka por ka ba u jiskus ula janno e ga ban yai leng ba jong ga ding phana kala jan ga ta ka por ka ba on kem no u jiskus bat bon sempat yu bon le ben bon pentiu ben yu bat bon sanat plai u bat abakum ke negapor u jisu haba upet jisanan jung u namar bu jisu le depan ya tho aswa jung negat khot u bangan ngangan selek no bat kisanan kila sngausi bat kene get khot ya ka ba u jisu suong ka perthai tikat kemen phiti pet sngausi ka bumut ba u jisu ukren ya ka e ka bakin samat hadin ba u jisu ula syakem baga berthei kan kemen namar ba ya ujuskus lasan arpna bat ujisu haba ukren rekat aga jing sngo tho chung ya ka ega bagi senan kin mat bat dashisha ke senan kilamat sya ga jing sngo si kthang hadin balakem ya ujuskus bat ka ega bangyo ikalong ba tangkat tu kan ipor ke senan ki mat aga jing sngo si namar bala kem yo taw nombor joki ujesques bat apakum kene gapor kisnan giladon na preng jingkul mar jonga jingim kim sngo thau shu ya gane ga jim ga jongki kata ka jinya alti jikiro kim sngo thau shu namar ba giladon na ga jingkul mar jingmo da ga jing sngo si kthang ga bado kata namar ba la kem yo ujesques bat ujisu ba ukuran ni kare khot babil ukuran ya ka e ga bakin samat bat ngiyo i shipor ki mat gane bat kum mau jisuong kata ka jing sngosi jong pikan kalash ka jingmen ngioi hadin ba ujisu la de ban ula mipat ong ka ktin ka jomlei ula siam mat gisnan kila dap da ka jingmen bat kata ka jingmen bat kata ka jing sngosi kala pen kala sya ka jingmen namar ba kila ya siam biang bat unu jiskus ya ba kila but la katukan ni por bat menta ula job ya ka jingyap da ka ba umipat bat ka ege bangyo ikalong ba kisanan ki mat ga jikmen kalong ga ju hane ga jim ga junga jpi ki pro ibjinga le si don na pdeng jong phi menta hang ni phi sngam en khobor ga jong blai menta phi yai lenti lengba ga ni ga jing sngosi menta bat ka perthei ka kemen namar ba phi yai lengba jong ni ga jing sngosi le si don na pdeng ki janjing jansem ki prolog par jong phi don ki bru ki ba haba ki pe shapi namar phi mat ga ni ga jing e ga jile namar ba phi mat ga ni ga jing sngosi namar ba phi mat e ga ba ha ga ni ga jim jpi ki ba palong ba phi sngosi ni ga jim jpi ba ba ki phi kmet chi ni ga perthei phi pe sadong sakun ka perthei ka kemen ka perthei ka khebe nya phi ka perthei ka ong o pe uta ublei uba keyboard umla ban jikmen ki uta ublei uba keyboard umla ban dirap ki uta ublei ba ki mani ba ki shakri umla ban jing su jikmen ki pe ka perthei te kan kemen habangi yai lenti ya ga jing e ga jing le habangi yai lenti ya ga jing sngu sik thang ha ga jim ga jinga jong phi hare to tip ke ne ki pro jinga shipor nginman ya kita tang shipor kata ka jing sngosi jonga jokpi kan kala sika jing kemen la ringi sngotu ya ka norim jonga ktin ga jong play kum bagi seran shipor ki mat ga jing sngosi bat hadin ga jing sngosi kawan ga jing kemen ya ka ba omdon kan tin chu ban batai kum ta ga jing ya lenti jonga jokpi ro ban shakri yo play compare ga ega ba phimat manta
compare ka ega ba pia len ti menta let's say pidon apdang jing sngau si kthang let's say pidon apdang jing ya ki ega ba pimat menta ngakwa banong pi ki pelok bijinga balai pim phai chu trai ka ni gasni balai ba pim sngau thu ba sipor te pinmat kata harre kata kan kelas ga jikmen ga ba khrau tam ne ga ba khrau tam kata ka jing sngau si chu pi kan kelas ga jikmen ya ga ba pim la ban sngau thu shu ya kata ka jikmen ya ga jing suk ya ga ba plat ga jing shampang chu pi ya ga ba pimat ha ga dot nut akamen sim ga jong pi karun kapor ha bangi mat ga jing sngau si ya ga jim ga jingi khana bangin sngau thu ya ga jing khrau ga jong ble khana bangin yo i gi kamba ga jong ble namar teng teng ngim yo i gi kamba jong ble larangi ya ga jing suk be larangi ya ga ta ga jim ga bangi biang me Rail habangi ya apalagi jing sngau si kthang ga jing habangi mat eke ege bangim la bangin pdiang bat ka perthai kar khi be ngi hang ta ke ngin yo i ki kamba ga jongle hang ta ki ngin sngau thu ngin yo i ya ga jing khrau ga jongle ha ga ne ga jim ga jinga bar ga jong phi ngakwa badong i phi ki perlok ki be ga jinga ha ga ne ga sngi ga bamta la phi ya la ma ga jing sngau si menta la ni menta pikmen tu tip igani bah haga jingal ti junga jpi ban chakri obale kan don hi kapor bangin ya lenti lama ga jing sngau si kthang hare kata ga jing sngau si kthang kanom ya isakut namar bangi chakri obale we im obale we shisha ubadon ni ga jingkular ke be shisha kanorim kat kum ga khtin ga jongle kabadon kami ngai pi kalong bangin ya be chaprang ba kata ga jing sngau si junga jpi kan kala ga jingmen ngin siyo i ke ege bakhra gi kamba gi jongle la daga de ge yeng kesem la daga de ge jing im shimet la daga de hagano nu ga jaka ga bangidon ngin siyo i ye ki kamba gi jongle bar kata ga jing sngau si kan super kalai ya ga jing im jinga spi ga jingmen ga bakhra tam ya ga ba uble unle hagane ga jing im ga jinga ga jongpi ga badon kam golong kam de ngai pi begin kenria na ga norim jo ga khtin ga jongle kam de ngai pi begin kenria da lele ru em wat apdang jing sngau si wat apdang jikol mar ka bagi ya lenti menta haragi dei ban yai ne scam ban yeng scam haga norim ka bangingi don wal daga berthai gar khi be ngai pi wal daga berthai ka page ngai pi ka kamen namar bang yai lenti kumta re tutip igane support tingin mat kata support tingin yai lenti na kata re tutip ini ka berthai kat sayo i ek ege bakhrau ya ka ba ublei unle hakane ga gm ga jinga ga jongpi ya ka ba perthai kampai berkhat ba ublei unle ya ka ba perthai kan kendit ya ka ega ba ublei ule ka badon kami ngai pi galong bangi de ban yai ne scam bangi nyai be chaprang bat ublei unle ek ege bakhrau hakane ga gm ga jinga ga jongpi ka ba ngi ya lanti wat apdang ga jing sngau si re shipor ngi ya lanti ka ba kham khrau ka ba ublei unle galong ba ka perthai kan kendit beriu namar ba ka eke ba uble ule kalong ba phla haga perthei re hanga hapi kamlong ga ba phla na ar bangi sngau thu bat ngi tip e kanorim jong ka khtin ka chonglei ublen kar khu